megalayapost.news. Ski. Mbak sini. Kum kawai nakakunhun Raymond Sobha hakatem Riboy District ka Riboy Area Welfare Association ane rawa mentakas ngi kala pai kmat katpang sekiru tumen baru sekitu gibadon gijingduna hakad khotmet bansam de gitiar seki shispa sau punyongut bakontup ya kiru tumen balakot nrup san senam kerta baca kitu gibadon jingduna hakad khotmet ya kane gijingsam ya kiti gitiar banyarap sekiru tumen bat gibadon jingduna hakad khotmet lapelong haka umling CNRD block balale ya kane akam babha daka jingkersan lang daka Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India, Batka Perdana Menteri Divyasa Kendra Shillong, Naki Shispa Sau Penyongut Balasam Gite Gitiar Lai Pengut Kidai Kibadon Ejing Duna Kit Khotmen, Bat Shispa Kanyongut Kidai Kiru Temen Kibala Kenjo Jakarta Kabahan Rupusan Senem. Di multi-purpose rehabilitation workers kita kebetulan apa feel means iwe CBRW gilaban bat ho kasantali atau tali kisnong tikin hablai ban survey yakini ki Rio kebetulan di dunia gitu kormen, di kilaban I report ini. Di nak bentar ni ke scheme pat ke scholarship scheme ke bagi I. Nak sarkar Meghalaya. Jadi kilaban apply ke office ini, lingba jong kiru. Maki kilaban penbiang yang kikot kisla. Kin I kita ki field workers jong ni. Dia kin sebenarnya ke office. Ringkat dijumlah kam baro, kihapsim ke form nak office. Ya mentau senang nilakut kata kajing ai, ya kena ke form, makin apply ya kata ke scholarship. Nilakut benar kena benai Jun, mentau benai Jun ni nilak ada kut kata kajing ai form mo makin apply. Te nilak don ni, labo ni manusnem, kena ke scholarship kalau manusnem, kidan kibang nilak ban renew kemudian bapin tamai, lada gila pas mencem senem, gila yo scheme mencem senem, gila ban apply dia mentah ya gitu kiba pas. Iba feel di kindom la asyukan apply mo kin hab amdo bakin dalam pas biang di kila benda iba thamai berang shu room class room school mo kila ben apply kita ni oka fresh scholarship ke bagi ai kita nak kijong ka among ka rate bagi ai katung ka jing puli kedan puli jongki pi baro ngade I kong balakan ti umba President jong ka Riboy Area Welfare Association dimenta ka singi kini ka program nila penlong ya kani ka distribution camp but kani ka singi bengin yo bansam ki kitial shekine ki breu ki badan ka jingduna ka khotmet ka jongki but kumjuru namta ki senior citizen jongi ki bala adap breu post nam karta shaneng kinthai bat shenrang ti kumba phitip hi karawa kadi ka way ki organization ki ba tre hange ha Riboy district baro south li ki block ki ba hab ha po Riboy district ki baro ka way ti hakani ka sngi naka hakiwe pa kisnem hilayo ban sam kum kini ki jai tiar ha sning block bat kumju ru ha bhoirembong block ti menta ka sngi pat hilayo ban sam ni kini ki tiar pat shaki badan kam ni kini ki tiar angne ha ling block ti ngidon kumbalai phongut menta ka sngi ki badan jingduna ha ki department ki jongki ki layo ya kini ki tiar ban kirshan naka benta ka lek kawan jongki pat ki jingdon kam jongki hi ba malaka sngi ti nang tangi don ru hadu shispa khat hinyongut ki senior citizen jongi ki bala he kartamo ki bala don kam ya kum ya kini ki tiar ki ba maki ki na ban kirshan ya ka jing em ka jongki ti ki la yo kumba phila yo I kini ki tiar ki benila yo ban ai ki dan bon jat teli na do ki wheelchair na do ki dingdo na do ki hearing aid ti bat kiwe pat ki tiar ki bala ban yarap namta kayat kayeng kamet ka phat ka jongki ti bentangi don ru arngut ki ba kham kerpang ki bala yo I kini ki tricycle ha ka ba ka jing im ka jongki ka shem jing e banyang ti la idon kam na ka benta jongki bangin ai kini ki tricycle de kumta ki la yo I kini ka tricycle bat ki la snow comment shisha bat ki la ya thuru bi snow yo jing mentai lingba kani ka distribution kam ka bangi ai menta ka sngi kini ki kam jong ka rawa ka ba ngile ka de omtang banyarap namta ki baduna ki de khotmet nangta ki de utemen jongi rengi dan ki weru ki activities ki babon but hadu menta mene ka rawa kala adap live host nam umau jam jong ka jinyat lenti kum ka seng 3 months ko ba
Ti how news nem mengidap live post nem karta ngidang ngoyo men sim shushu banginang peniat shushu bat pentre shushu iki kam ki jongi ban yarap ban no senyang lem iki badon kam ke jeng yarap ke jongi bat nakaliang jongi ru ni kloy ban ya trailang bat ki department ba pher bakan long lu kum ka jingking ka ban pun na ka department sya kinong yo jing mentoy ting karawa kadon menia trailang ha ki babun ki benta nadu ki skill training bengin ai ya ki kun samla ki jongi nang ta pade ya ki long kemi long kapa ki badon kam ban sengi ki kam la jong nang ta ki awareness program ki ba pher ki bangi ju ai na ka por ha ka be dei be ki social issues la ne ka health kum ta ter nang taru kumba tip ni dan ka school ka bangi krishan hi na ka rawa te kani ka school ru ka la dan nadu nursery hadu class 10 menta hang te ha sning patarim ka bangi khat ka Satiraja Memorial Secondary School ti kita kiri ki activities ba karawa kala le ha kini ki live host nem maumer jong ka jiya lenti jong ka kum ka seng ka ba 3 months ngo bahang ne hari boy district tingi khat ni weri ki babun ki kun samla ki longkumi longkpa ki badan ka mensim ban trei kum kini ki kam pila banya sno aktilang bat ni bangin nang la ban ai ka jing shakri shaki babun pat ki ba don kam ya kum kini ki kam ki ba mengingi ya trei ladangi trei tang marway armut ngimla hendai ladangi ya trei lang pat mila ken banwan ra ya kari boy district jongi ka basuk ka basan ka ba shom suk shom kemen mo nang ta pade ban wanra e kari boy district jongi ka bakot ka bakya bat ka bakio habaro kilyang ken Meghalaya Post.news.